Hagani ka pon ngan puli na kaktien ka jong blay. Ba kani kaktien ya ka ba bu haka lingo ka ba bu haka umdum ka ba bu haka jing bom sungutho. Kumno ba nagaway ka telong kalaban mi artli ki jingmat. Ka ba ktang bat ka ba tiang. Ni ka ba sneew bat ka ba baha. Ngan puli gani ka dekot, bagani ka dekot kan ai jing shai ya pi gani ka sngi. Ban nganget bagani ka dekot kadon ru ka jing pen shai na ka wei pat gi bentan na ka ktien ka jong ble. Lalang si puli betang gani ka shi dekot. Kan wan ra ka jing lengo kan wan ra ka umdum. Habang ala puli nengkong ka wan ra ka jing kli nga kumno ka ktien jong ble ka tho kum ne. Hendak habang apet pat na ki wei pat gi bentan na ka ktien ka jong ble, plan ka ktien ka jong ble ka pen shai. Ya gani ka dekot. Bagani kadai naga kitab ka beningkong Samuel ka nong bakhat reu dekot ka bakhat sao. Ka ktin ka jong blai ka ongum ni. Henry umen siem utrai ula kan ria no na usol but umen siem baman na utrai ula penshep tieng ya u. Umen siem utrai ula kan ria no na usol but umen siem baman na utrai. Fi umen siem jong blai ula kan ria no but umen siem baman na blai na utrai u penshep tieng usol. Bagi syakri usol ru kilai ong hau hakmi pleng umen siem baman na ublay u penshep tieng yame. Umen siem baman na ublay u penshep tieng yame. Tading tang ong epimen ne kumno nagaway katalong mi arjat ke jingmat. Kabatiang bat kabaktang. Nin nagaway katalong mi kabadum bat kabashai. Nani kababahabat kabasniw. Na ublay kami ka ay, na ublay kamla ban mi umen siem baman vi, ublay umday ubala ban pen mi umen siem baman. Kababal ka hong ni ba umen siem utray ula kan riak no usol ba umen siem baman na utray ula penshep tieng ya usol. Ba usyakri usol kila ong ikan ba hakmi pleng umen siem baman na ublay u penshep tieng ya u. Kumno umen siem baman na ublay. Kata ka di ka jingkali ka ni ka ski. Kumno on mi men siem baman na ublay. Kumno on mi men siem baman na utray. Kata ka di ka jingkali ka ni ka ski ka bamenta. Ngakwa ban pensyai fi na ka ktien ka jong blay ha ka ni ka por ka bamenta. Way une umen siem baman na ublay. But way une umen siem baman na utray. Men siem baman na ublay ba umen siem baman na utray. Tadai tang ini pulih ke ktien ke jong blai ke ne ke por ka bamenta. Ga shiti ke benengkong syaki koren kalau nong ka ba pra ke ne ke dekot ka basan ka ong kum ne ke ktien ke jong blai. Namar laki don ti ya ki bela khot ki blai la ha beneng la ni ha ka khendo. Kum ba shisha don ki blai shibon bat ki trai shibon henre yangi don tang uwe u blai ukpa uba long ki e baro bat mangi hau bat uwei utrai uba Jesus Christ da uba long ki eke baro bat mangi da u. Pagtiin ka jong blehang ni ka ong dan sibun pleng kita ki blay bat kita ki trai. Ka ong biangan pulis isin namar laki don di ya ki bala khot ki blay ya ki ba habneng la ne ka khando kum ba shisha ki don ki blay sibun bat ki trai sibun ki don sibun ki blay ki don sibun ki trai. Henry ngidon tang uwe ublay uba ukpa ya ubalong ki eke baro bat mangi hau bat tang uwe utrai uba Jesus Christ da ubalong ki eke baro bat mangi dau bat ngi ngidon tang uwe ublay ba utau long ukpa ya uba ki eke baro kilalong dau bat mangi ru ngilalong dau bat dehing tang ngidon ru tang uwe utrai ba utau di Jesus Christ ba ukon. Bat hang ni ka ong dau la long ki eke baro bat mangiru ngila long dau. Tadeng ta pleng haba pule ya uni umen sim baman na ublay. Ba umen sim baman na utrai umday na ublay uba ukpa umday na Jesus Christ uba long kon pleng udan ublay da uwe pat pleng udan da uwe pat utrai. Ka Bible ka ong kum ni. Ladang ipuliru ka siti ka ba ar sigi korin kalong basaw ka dakot ka basaw ka ang ba ublay jong ni ka perthai upan matla ano ya ka khmat jong kita ki bamnget khanang ba kata ka jingshai ka gospel ka buram ukres ubalong ka dur ublay kanom teng shan haki hangni ro ka ang ba udan ublay jong ni ka perthai baru ublay jong ni ka perthai udehi usoitan ka ktien ka jong ublay ka ang ba udehi usoitan upapan matla no ya ke jingmut jong kita ki bamnget kanang bagay jing syai ka gospel ka buram kres kana kabalong ka dur ublay kanam teng shan haki
Ublay jong kanika perthai udai syaitan. Ublay jong kanika perthai udai baman. Tada ublay bulu trai udai baman jong kanika perthai. Dadai tang kwa banong ifi kanika sengi. Bon kibriu ki ong utrai ong hanga. Tadai tang ihaban cek utrai uba ublay jongi u Jesus Christ. Ne utrai jong kita ki ba ong ne namar gidan shibun kitrai. Ne ublay ong inga kumta. Tadai tang ihaban cek ya kata ka jing ong lada ublay ong ka bumut ublay de ban confirm ru na ka tien ka jong u lada ubriu shi ong bu utrai ong lada ka tien ka jong blay kam don kum kata ka jing tho wa num nget. Lada ki ong bu ublay ong lada kam don ka jing tho wa ju nget kum kata ka jing ong. Wala daki snow day, daki snow ya hap kan no ru ngim day ban pediang ya ga bakum kita gi jing ong tang bala shu ong bo blay ong inga ne bo try ong inga lada kam don kan nong rem na ga tin ga jong blay ngim day da lele ru ban pediang ya kita gi jing hikai. Tadi na ga tin ga jong blay ong hi hap ban tin ju yit iki men sim baro na dangi puli ga sti ga ban kong hi Yohanes kalong basaw ga khot ga ban kong ka ong kum ne ko ha ba it wat nget iki men sim baro Henry to pintin jo yet ya kita kimen siem laki long ne em na ublay na ba shibon kinong thul pa lamler kinyami no shaka perthai tadai ta ni haban tin jo yet ya kita kimen siem baro laka deine kam deino try uta ki ba kren do men siem ki ba kren da ka bor ga jo ublay ni hap ban yet ban tin jo ka don ne kam don ha ga tien ga jong ublay ba ublay ong inga kumta bu try ong inga kumta bagan sa ja kumta bagan sa long kumta lada ka bagum kata kam don ga tien ga jong ublay ngim dai ban ngai ngim dai ban pediang tadeng ta umen siem baman na ublay ba umen siem baman na try kila pen shap tieng ya usol Barga Bible ke itu angni la khot u David man tem ye kata ka dui tara ke jong o bar habau la tem namar baga don ke jing pen slek ke jong blai tadei ta kita ki men sim shepting ki men sim baman baro kila kenria bar kila mi no na usol bar u yo ye ke jing lai lut ye ke jing aram ha ka men sim ke jong o tadei ta kwa banong i pi la da piling a ka men sim kamut baga dei no blai lada pi shepting ka men sim kanom day no blay namar bagak tien ka chong blay ka ang bo blay shimla a hingi men sim ka jing shepting u blay shimla a hingi men sim ka jing shepting reu a hingi men sim ka bor ka jing it baga jing la adakar da dehing tang kwa badong yepi bagak tien ka chong blay kala dep ong ar timothy kal no man kong ga khat ka ba nyau ka ong bo blay shimla a hingi men sim ka jing shepting men sim ba man no try bo pen shepting you sol day no blay bangi ki shakri day no try bangi ki shakri day no baman direct na baman balong usaitan tadai ta nget utran kar khu ye phing ni ka sgi pat pinai pule ka tien ka jong blai pinai san ka tien ka jong blai pat pinang so tho ye ka tien ka jong blai pina ban so tho ri gi men sim ki jong blai na mala da fidang long klung da fidang long khna la ki briu ki ong men sim phi smo dei be mla kwa ban ong fi to nang ye long rang ba ha ka tien ka jong blai ba pinang la ban so tho tadai hinta jan yo blai jan haga jing duai jan haga jing pule ka tin ka jong jan man ya kren ba do man laga sngi pin sno tho ka sor ka jong blai ka ba kren la fi la sno tho dan sho daga wai pat ka bala ban pen thamie ya phi ha ka ta ka jing ya lenti ka jong phi kom u bangai hau trai u tran kar khu ya phi ka ni ka sngi ka ba man ta u tran kar khu ya phi unang ai phi ya ka jing start ya ka jing shem phang kan ma so ka de khot nga kwan pin ma phi ba ka babel ka ong hang ni ka shithi ka ba ar shi koren ka nong ka ba khat wei ka khot khat sao gong in lingo alei ya ka ta ka ba saitan ru pen srie mil de ko angel ka jing shai bal ba kita ki shakri ka jong ur ki per srie mil de ya ki shakri jong ka hok tadeng ta u saitan u shu pen srie mil de kamut balo de u blai u shu pen srie mil de kum ka jong u blai bal ki shakri ki jong saitan ru ki pen srie mil de kum ki shakri ki jong blai tadeng ta pim dai i than ka jing ya pher pini i be kan long be kum jo na mar ki pen ya srie mil de tadeng ta haba ngingi so tho pa de ka tien ka jong blai haba ngi don si shay o man sim ba ko jong blai o man sim ba ko jong blai open shy open so tho yangi la ka dei ka ba shi sha ne ka ba lam ler tadeng ta to tip yang ne ka tien to nang dengan ni ka tien na mar gi ni ki sngi ke ba ngingi em gi di sngi ke ba khat lo shibon ki men sim shukor ki men sim shaptieng ki men sim bamman ki men sim lam ler kin mi shaka par thai
ประเด็งตาตัวอายบางเงินลองกิบเรียวกิบละสันนักเตียนกิบสงบโถอีกเตียนกับจงเบลในสกัดอีกเตียนกับจงเบลอุเบลนักกระคุยฟีงี้กว่ามันด้วยกันในกระปอร์อุเบลนังอายช่วยโยมันเสียบะโคยอภีบะพินังละเกณฑ์บันยอพเดียงอีกระบอร์นะอูบะพินังละบันสงบโถอีนักเตียนมันกันในกระบาบละทอโดมันเสียบะโคยละประสาทโดมันเสียบะโคยแต่เดินตาไปครับย่อยมันเสียมบะโคยมันสนุทเอียวนิ้วมันเสียมบลาทอเองในกระเทียนงี้เนี่ยด้วยกันในกระปอร์กับมันตาพรายในกระปอร์กับไอโง่เอเมโกป้าบางย่อเองในกระปอร์บันเครนในกระเทียนกับจังเมกระเทียนกับจังเมกับเป็นชายกระเทียนกับจังเมกับไอก็กันรัดอยากจะจิงสนุทนามาตรายหังนี้ขันเดียดบัดหังไตขันเดียดอุลันปะอุลันอุลันปะอุลันหังนี้ขันเดียดบัดหังไตขันเดียดองกระเทียนกับจังเมตรายบัดตรายงี้ในกระเทียนกับจังเมกับเป็นชายอย่างงี้ก็กันรัดบลาดาตรายก็ได้ตั้งชิดคอดกับบุจิงมาอย่างงี้เรื่องนี้ฮับบันติบกูกันรัดตรายกับเทียนกับจังเมกันนำเดะตั้งชิดคอดนำมารุสอยตันเราเป็นนันกำตั้งชิดคอดอุจิสูลับเป็นอีปัดดักเอาไว้กับเดคอดหากไปยาได้บัดกับตะกับจิงเครนบัดกับจิงไก่บาร์ตรายกับด้วยกันนี่มันไอจิงสตาร์ทอินกี่คนกี่จังเมหากไปยาสงบชิดคอดนั่นโน่นตัวไอบักันดอนกับจิงเป็นสแคมนักเทียนกับจังเมมันได้ตั้งชิดคอดเรียอาร์ดคอดสันดอนนักเทียนกับจังเมกันด้วยนี่กี่คนกันนังสันนักเทียนกันนังสงทุอีกเทียนกันนังชายกับเทียนบ่มันเสียบะโคจังเมตราอุนัยไก่กันนี่กี่คนกี่จังเมกันด้วยกันคุยกี่เว้ยปุยบาร์หากแต่งวิจิสุคริสอุนังเป็นอาเมนบัดอาเมนกันด้วยตรายอุนังเป็นสันเนี่ยพี่กับจิงลองมันเสียมอุนังเป็นสันเนี่ยพี่กับเทียนตรายกันคุยพี่คุบเลยชิบวนอาเมน